Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. U kyrtong ka seng HSPDP, u Bah Shakliar Warjri, mynta ka sngi ka 7 tarik u Rymphang 2023, u la leit thep kyrteng ïalade ha khmat u Returning Officer ha office u Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District, ban ïakhun ïa ka election na Mawthad Raishan Constituency, pyrshah ïa ki saw ngut ki kyrtong na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Shakliar u la pynpaw ba ka seng HSPDP ha kane ka kynti ka don ha ka thong ban jop na Mawthad Raishan, namar ki paidbah ki la kwah ban wanrah noh ïa ka jingkylla. U la kyntait bad pynshai ruh ïa ka jingkynthoh ba u dei u nongwei bad ba u wanrah haduh 40 ne 50 ngut ki nongthep vote bar jylla sha Mawthad Raishan. U Bah Shakliar u la ong ïa ka kyntien nongwei hapdeng para Khasi ym dei ban pdiang, namar kum ka jaitbynriew dei ban ïatylli kawei. U la ong ruh ba ita i bym dei jait Khasi i dei i kurim jong u hynmen, bad um kwah ba tang na ka bynta ka jingïohnong politics jongno re jongno yn kynthoh sa ïa ka kam shongkha u hynmen jong u. U la ong ka jingmih noh ki kyrtong barim na ka seng kiba la ïakhun ïa ka MLA bad MDC election na Mawthad Raishan bad ka jingbym don MLA shuh ha ka seng kan ym ktah satia ïa kane ka election, bad ka seng kumba ka ju long kan sei hi ïa ki nongmihkhmat ha kane ka kynti ruh. Ka jingpynkhreh te ngi la ïaid shakhmat la bun tylli ki snem, la lai snem tam. Te ka jingpynkhreh ka long ba ym tang ma nga marwei shimet, hynrei ha ryngkat bad ka team ka jong nga hi baroh kawei, kum ka party hi baroh ngi la pynkhreh kat kaba ngi lah ïa kaba ngin ïaid shakhmat ban ïakhun na ka bynta ka jingjop jong u paidbah. Ka sngew ka jong nga marwei shimet ba kan da don ka jingktah te kam da don eh mo. Hynrei ba ma ki ki la shim ïa ka rai kaba kin mih noh, te ngi ruh ngi ïa burom ïa kata ka rai kaba ki la shim ki. Ha kito ki por ngam shym la don ryngkat bad ka party. Te ka eh palat ïa nga ba ngan batai balei. Te hynrei nga shim ba ïa kane ka kynti kaba mynta ngi kyrmen ngi kum ka party hi baroh kawei ba wat la ha kine ki election kiba la leit ngi la shah rem, hynrei ngi kyrmen ba ha kane ka kynti kaba mynta ka jingïakhun ka jong ngi ka la long pher na kine ki election kiba la leit. Lehse ma ki ki don la ka jong ka rukom ïa kaba kin treikam, hynrei ngi ngi don la ka jong ka rukom treikam. Ngi kyrmen ba kane ka rukom treikam ka jong ngi ngin lah ba ngin poi sha ka thong ha kane ka kynti kaba mynta. Ki paidbah ki ai ka jingshaniah ha ngi bad ha ka party hi baroh kawei, bad ngi skhem ha ka party ïa kata ka nongrim kaba la seng da ka u Maieit u Pynstone Lyngdoh Kong Kwai Dorblei. La seng ki nongrim kiba skhem, te ngi ruh ngi ïeng skhem kita ki nongrim, te ngi kum ka party hi ngi don ïa ka jingkyrmen. Ka jingkynthoh na ka liang jong kiba ïaleh pyrshah kim don beit. Ki hap hi ba kin ïai wad daw da kumne da kumtai. Te ïa kata ka kyntien nongwei hi nga ju ong lada ngi ïakheiñ hapdeng jong ngi ki para Khasi ngim ju dei ban pdiang mo. Kum ka jaitbynriew ngi dei ban ïatylli kawei. Te ïa kata ka kyntien nongwei nga tharai wat da ki paidbah jong ka constituency ruh ym don hi uwei ban pdiang. Hynrei ïa kaba kiwei ki pyrshang ban kynthoh te ïa kata ngim lah ba ngin khang. Te ïa kata ka jingpdiang ka jingbym pdiang ngin sa peit ha ka 2 tarik jong u bnai Lber. Te kaba burom nga kren ïa kane. Namar kata ka la dei kaei kaei kaba lehse na ka liang ka jong kiwei mo, na liang jong kiwei kiba ïakhun pyrshah ki la pynheh bha ïa kata. Ha kaba nga ïohsngew ba ki ong shane shatai ba u Bah Hep u la wanrah haduh 40, 50 ngut kita ki na bar jylla. Te hynrei kum kata kam wat kam don hi haduh mynta. Te hynrei i don tang iwei hi ita i dei i lok jong u hynmen trai jong nga. Te ngi kum ki jaitbynriew Khasi ngi ju ong ïa u shynrang lada u ïa shongkha shongman bad kiwei ki khlad jait. Ngi pdiang sngewbha wat la nga ïoh, haba nga ïoh ban ïakren bad u Myntri jong ka Hima Nongkhlaw kaba ngi ïohsngew ïa kine ki jingkynthoh. U la pynshai ba ngi kum ka Hima hi ngi pdiang sngewbha ïa kum uta ba dang pynroi ïa ka kur ka jait ka jong ngi. Te ïa kata ngam kwah ba tang na ka bynta ka political gain lane tang na ka bynta ka jingïohnong ka jong no re jong no ban ïakynthoh sa ïa ka shongkha shongman jong u hynmen jong nga jong ka ïing ka sem. Te ïa kata hi nga shu kyrpad ïa ki ba naduh ka sngi kaba nga la ïohsngew kata haduh kane ka khyllipmat kaba mynta na ka liang ka jong nga ngam pat ju pynphai nia lane ba ngan ïakynthoh. Hynrei nga shu kyrpad ba ka jingshongkha shongman jong u hynmen jong nga ïa ka mait ïaid beit ka kam ïing ka kam ïing na ïa kata than tang ïa kata nga buh ka jingkyrpad. Hapoh ka constituency ka jong ngi hi kam don, hynrei hooid ka dei ka jingduhnong lada don ba mih na ka party ka dei ka jingduhnong, hynrei ngi kum ka party ba ngin ong ngin duh noh ka jingkyrmen kam dei. Nga tharai lada phi phai khmat ha kine ki naduh ka sngi kaba ngi la ïoh ïa kane ka jylla ka jong ngi, ka party ka jong ngi kam pat ju duh wat la kawei ka seat hapoh ka Legislative Assembly. Ha man ka election ngi ju don beit, la ngi don khyndiat ruh ngi ju don beit. Ngi kyrmen ba ha kane ka kynti kaba mynta Wat la ki la mih ma ki, ngi kitbok ïa ki mo, baroh ngi don la la ki nongrim, la la ka jingsngew, la la ka jingpyrkhat. Te haba ki la mih ngi kitbok kitrwiang ïa ki. Te hynrei ngi kum ka party ngim duh jingkyrmen, ba ngi kyrmen ba une u bnai u ban wan, ba ki paidbah lehse ngin ym lah ba ngin jop bun ïa kata, te ngim dei hi ba ngi buh ka thong ba ngin ong ngi jop, hynrei kat kaba ngi kyrmen ba wat la ha kane ka election ruh ngin ym duh, ngin ym long zero, hynrei ngin don beit ki nongmihkhmat ki jong ngi na ka party hapoh ka Legislative Assembly. Ka appeal ka jong nga ha kaba nga leit sha ki paidbah, nga ju pynsngew kiba bun tylli ki mat ïa kaba ngi kum ka constituency hi ngi la donkam bha ïa ka jingkylla. La ngi peit ha baroh ki liang ngi don hapdeng ka jingsahdien. Te ïa kata kaba ngan kynthoh ïa kiwei ruh kam dei hi. Te hynrei nga shu ong ïa ki paidbah, nga ngeit skhem ki paidbah ha kine ki 10 snem ba ngi la ïoh ïa kane ka constituency kaba thymmai, ha kine ki 10 snem nga ngeit skhem ki paidbah ruh ki la ïohi hi ba katno ngi mynta kane ka kynti ngi ïathrang, ngi angnud ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Te nga kyrmen ha kaba nga leit sha ki paidbah, nga pynsngew ïa kita ki jingangnud ki jong nga. Nga kyrmen ba u paidbah ruh un ym ïeh noh ïa nga, hynrei un ïa don ryngkat khamtam ha ka 27 tarik.